Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Menteri Ramba Adu kari India Narendra Modi. Ulaong yu Presiden ke Russia Vladimir Putin. Baga India kam yeng hakajing bom syaliang hendai ka don hakaliang jong ka jingsuk. Hakabede bat katma bat ka Ukraine. Modi ulaya ro yu Putin bu ude unong yalam ubadan ka jingyo I jengai bat ong bagani gede ka juk jong ka jingsuk. Ya kani Modi ulakran hakajing kendo bat Putin ubalawan sya India hendian ka janmi sngi Balei nak benta ka jingwan jongo ba arsngi jong u hakari. Modi ulaong baka India kam yeng pedeng hendai ka don ka liang ban yesha bat kata ka de ka jingsuk. Ngi kersyanya baro ka jing persyang ban wanra ka jing yesuk bat ngi yang skam na terpeng syaterpeng ban yale ban wanra ka jingsuk long Modi ka jing kran bat Putin ubala syong hajan jong u ha ka jing lang ka bala pendong ha Hyderabad House ka ba ha Delhi hene ka step. Putin ulaong baka Russia ka dangdon ha ka linti ban wanra ka jing yesuk ban penkut no ka thma bat ka Ukraine kabala sedang na duub na rumphang arja arpuar bat ong baka Russia kalaya samru I jing pentep sya ke India halor kani. Modi ulaong baka India ka kersya ni ka jing kran ni penbet hapdeng kinong yalam ban ya ka badon ka jing le thma da ki shipai. Ha ka bede baka jing penshitom Presiden ka US Donald Trump ya ke India dak ba pha siu san phopasan ka khajna Putin ulaong baka US Ïalade ka Thied iki Umphniang nuclear na ka Russia. Kumta ulaong balada ka don hok ban Thied iki Umphniang nuclear na ka Russia Balei pat ka India kamla. Laban kedo baka jing penshitom ka US ya ke India ka dinamar baka India ka yai Thied Umphniang na ka Russia wat haba ka US ka lamaham ban Thied namar ka jingai beteng ka Russia ya ka thma bat ka Ukraine. Putin ulawan poi ha Delhi ha ka sngi Balei ka South Rig no pra bat lap diang sngo bha ya lingba ka red carpet ha ka ba Modi ulap diang sngo bha ya da ka ba khublei ba dia ka dop e hashwa bakin shong ha ka kali Toyota Fortuner.